Uwei na pdeng ki samla Khasi kiba dei na ka shnong Wahkaji, South West Khasi Hills District, kiba la shah shoh shah tied pynmynsaw ha Golf Link, u la khlad noh ha ka step Sngi U Blei ha NEIGRIHMS Hospital Shillong. Utei u samla ba la tip kyrteng kum u Pershan Roy Myrthong, bad u dei ruh uba la kham mynsaw jur, u la khlad noh hadien shi taïew ba u la shah sumar hapoh katei ka hospital. Halor kane ka jingjia, na ka liang ki dkhot ka Khasi Students Union Sengkmie, Khasi Students Union South West Khasi Hills District, ka Langrin Youth Welfare Association, bad ki paralok parajor ki la don lang ha NEIGRIHMS ban ïa ai mynsiem lem ïa ki bahaïing hasem, ïa kaba la don lang ruh ka kmie bad u kpa jong utei u samla. Hadien ba la dep ban leh ïa ka postmortem ha kane ka juh hi ka sngi, la aiti noh ïa ka met sha ki bahaïing hasem bad pynkit noh sha Wahkaji. Na ka liang u samla Lambok Starwell Marngar, uba dei u president ba rangbah ka KSU, haba kren bad u nongthoh khubor u la ong ba na ka liang ka seng ka dap da ka jingsngewsih ban tip ba utei u samla u la khlad noh na kane ka sla pyrthei, bad pynpaw ruh ka jingsngewdiaw ba wat hadien shi taïew na ka liang ki bor pulit kim pat ïoh kem satia ïano ïano ruh halor katei ka jingjia. U la ong ruh ba ka seng kan ym kut tang ïa ki jingpynrem, hynrei kiba kum kine ki jingjia kiba ju ïai jia man ka por, ka seng kan hap ban pyrkhat noh sa da kiwei ki lad ki lynti ban pynhiar kput ïa ki briew kiba nabar lada ka aiñ kam lah ban leh ei ei. Na ka liang jong ka seng baroh kawei ngi dap da ka jingsngewsih kaba ngi ïoh ka khubor mynstep ba une u samla um shym la don shuh na ka sla jong pyrthei. Hynrei kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba wat hadien shi taïew kynthih thik da ka sngi ba kane ka jingjia ka la jia, hynrei haduh mynta bym pyrshang ban plat jingmut. Mynne mynstep ruh na ka liang ka pulit kim pat shym la lap dien bad kim pat shym la ïoh kem ïano ïano ruh. Kam dei ma ngi shu kwah ban kynthoh ne kwah ban wad daw. Namar ba da jon ka dur jingshah shoh ki dkhar tang hapoh 24 kynta ki la ong ba kine khynnah Khasi kiba don kti ban dep kata ngi la pyllait bad dur bad dar ha ki lad pathai khubor bad kumta ter ter. Te ngi dap da ka jingsngew lyngngoh ba ka shim por duh shi taïew wan ban lap dien, ka shim por duh shi taïew ruh pat ïoh ban kem ïano ïano. Bad kum nga kren ka sngi ong ba ïoh lehse ka aiñ ka noh shiliang bad lehse ka aiñ ka treikam tang ki trai trai muluk. Hynrei kum kine ka jingjia ngin ym lah ban pdiang bad ka seng ngim dei ong ba ngi tang ban shu kut tang ha jingpynrem. Ngi banse ban hap pyrkhat da kiwei pat ki lad ki lynti namar ba ngi shu sngap ruh. Nga i ba ka nang pynshlur shuh shuh ïa ki bar jylla bym dei trai trai muluk kiba pyrshang ban shim ïa kata ka bor ka iktiar jong ki ban thombor ïa ki pyrdi parri pardoh parsnam ïa bynta bapher bapher. Kum nga ju kren barabor nga ong ba nga tharai kam dei ka pop bad kam dei ka long be-aiñ laba ngi ïeng ban ïada ïa ki hok longtrai ka jong ngi. Kam dei ka long be-aiñ ba ngi ïeng ban ïada lada ki briew ki wan thombor ïa ngi. Bad ngi sngew ba ngim shu don kyntien ban kren na kumwei pat hynrei lada ki briew ba na shabar ki bym dei ki trai trai muluk ki pyni bor bad ki nud bad ki shlan ban shim ïa ka jingim nga tharai ngin ym sngew ban ong ngin ïakren ïa kano kano ka aiñ hynrei kaba khatduh nga sngew ban ong ba ka kput kan dei ka kamram. Bad kane ka jingjia kan dei kawei ka bynta ruh ba kan dei ka jingkyrsiew ïa ka sorkar kaba kine kiei ki jia-long bad ki ju ïai bteng na ka por sha ka por. Ka daw ka long ba kum ngi i bad ngi shem bad ngi lap ka long ba ki aiñ ki kanun ki ban kaba kim shym la urlong bad kim shym la treikam haduh mynta. Mano ba lah ban tip ba ïoh lehse kine ki briew kiba thombor, ïoh lehse ki briew kiba la dep leh lypa ki kam be-aiñ, ki kam runar sha kiwei pat ki jylla. Ki shim pat ba ka jylla jong ngi dei jaka ban rieh tngan, dei jaka ba kham, kaba long suk bad kaba shngaiñ tam ban rieh tngan ïa ki. Namar kum kita ruh ngi la ju lap ha kiwei pat ki snem, briew ki pynlong pat ïa ka jylla jong ngi kum ka jaka rieh tngan. Te kane ka dei ka ïa kaba kita ki nongthaw aiñ kiba u paidbah u la jied, ki hap ban pyrkhat sani, ki hap ban pynkloi ïa ki aiñ kiba la don lypa kum ka MRSSA, ba ngi lah ban detect ïa ki briew kiba rung ba mih hapoh ka jylla jong ngi. Namar la ki trai shnong ki shah hiar thma, la ki trai shnong ki shah shim kabu, la ki trai shnong ki shah shim ka jingim nga trai. Kam dei ka kamram ba ngi shu ïa peit, dei ka kamram jong ngi ruh ba ngi hap pyrkhat da kiwei pat ki lynti ban pynphai nia, pynphai da ka jutang, da kajuh ka lynti.